Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ha ka 8 tarik mynta u bnai Lber 2019, ryngkat bad kiwei pat ki ri jong ka pyrthei ha kane ka jylla Meghalaya ruh, la sakhi ïa kawei na ki jingrakhe ïa ka sngi ba kyrpang jong ki kynthei, ne ïa kata kaba la ju tip kum ka International Women's Day. Ïa kane ka jingrakhe kaba la ïoh ban sakhi ha kane ka sngi ka dei kaba la pynlong da ka District Swachh Bharat Mission Gramin, East Khasi Hills District, ryngkat ka jingïatreilang bad ka State Swachh Bharat Mission Gramin jong ka tnat Public Health Engineering. Ka jingrakhe ïa kane ka sngi la bynrap lang bad ka Swachh Bharat Mission kum shi bynta ban ïalap sha ki nongshong shnong halor ka jingkhuid jingsuba ha ki shnong ki thaw jong ki, kumno ban kynshew ïa ki ñiut kiba pyut bad ki bym pyut, bad khamtam ban shna da ki paiñkhana bad ban kiar noh ïa ka jingleit shabar sha ki khlaw ki btap. Kumta ha kane ka sngi la pynlong ïa ka jingïaid paidbah da ki khynnah skul na ki skul bapher bapher kiba don ha ka thaiñ Sohra, ryngkat ka jingïakop thoh phawar ne ki slogan. La pynbud pat sa da ki jingïakop draw dur ïa kaba la pynlong ha Morris Patrick King Memorial School ha Laitryngew, Sohra. Mynta mo kane ka drawing ka dei halor ka topic ïa ka dei halor ka cleanliness, ka mut ka jingkhuid jingsuba. Kaei kaei kaba ïahap bad ka jingkhuid jingsuba kata phi hap ban ïa draw mo. Nalor ka jingïakop draw dur halor ka phang pdeng ka jingkhuid, ha kane ka sngi la pynlong ruh ïa ka rynsan ïakop rwai hapdeng ki khynnah jong ki skul bapher bapher. Then I swear I will keep me and my identity. To be open, to be an India this world has never seen. I won't spit, I won't litter, only rain will flow through the gutter. Road that take me home, only you can take this. Today I swear I will make my country clean. Today I swear I will keep me and my country clean. To be a part to make an India this world has never changed. Use alone. Oh, good one. Why can't we all get help and why don't we make it clean? Make it best and more it look, even if we're few, but we're good. Disease thing all our cause, cause of our laziness. And there are rubbish here and all around the world. Make it best and more it look, even if few, but we're good. So why can't we take our hands together? Never to compare. All our difference meant to be ours, but it's our duty to save the world. So, 400 kan pyrpei. Hapdeng ka biba ken jajar kaba long marwei. Ki nongspah, ki nongspah, ki nongkyntiew. Pyrsabat leng, pyrsabat rau lyngba ki sur jingrwai. Khatduh eh la pynkut noh ïa kane ka jingrakhe ïa ka International Women's Day da ka jingïalang sam khusnam sha ki nongjop ha ki jingïakob bapher bapher bad ka jingpynkup burom kyrpang ruh ïa ki saw ngut ki longkmie kiba long ki nongprat lynti ban pynkhuid ïa ka sawdong sawkun ha ki shnong jong ki khlem da khmih lynti palat ban ïoh jingsiew ne kino kino ki jingmyntoi. Kine ki saw ngut ki longkmie kiba la ïoh ïa ka Svachh Women Champion Award 2019 ki kynthup ïa arngut na ka shnong Dympep, kata i Kong Thliak Mawlong, 65 snem ka rta, bad i Kong Pahuhlang Mawlong, 37 snem ka rta. Arngut pat ki dei na ka shnong Mawsmai, i Kong Yansidora Sohkhlet, 50 snem ka rta, bad i Kong Jansidora Syngai, 35 snem ka rta. Bad ïa kine ki longkmie la pynkup burom pyndep da u State Coordinator jong ka Meghalaya State Svachh Bharat Mission Gramin, u Bah A Lyngkhoi, u Block Development Officer ka Shella Bholaganj Community and Rural Development Block, u Bah A Mukhim, bad kiwei kiwei de ki officer sorkar. Nga lah ban ong ïa kine ki saw ngut ha kane ka rukom, kumba u Myllung Sossotham u ong ha kitu ki sngi. Kata ka long, ka mynsiem ba shynrang ka tur bad ka thom, ki jingeh, ki jingpynwit, ki jingpishni, ki jingpihuiñ. Uwei la kut ka jingmut, kam neh ban shongkhom, ka jinghun ka mynsiem ka long ka jingjop. Kata ka dei kaba nga kwah ban ai, ban ka quote ruh na ka bynta jong u Myllung Sossotham, kaba ïahap bha bad phi ha kane ka sngi. Wei ba phi la kut jingmut, bad phi leh ïa kata, bad phi pynlong ruh ban jop ha ka thong ka jingim jong phi. Lada mano mano na ngi, na pdeng ki longkmie, namar mynta ka sngi, kane ka sngi kaba ngi kum, ka lah ban ong ba kum ka pyrthei baroh kawei ka rakhe na ka bynta ïa phi ki longkmie. Bad kynmaw ha ka jingim jong ngi, ki longkmie ki dei ki pillars, namar kumba ong barabor, ha kano kano ba ka jingjop ïa u rangbah ka long ba i don i lok lane i longkmie na shadien pat. Te kata ka mut ba lada ka longïing ka long kaba suk kaba saiñ, lada ka longïing ka long ha ka bynta ka jingitynnad bad ka jingsuk ha ïing ha sem ka don ha phi, hangta ka long ka jingsuk lang ïa ka jaka shong ma phi, shong ma phi, bad kumjuh hi ïa ka ri baroh kawei. Kynthei ba la shapoh, kynthei ba la shapoh, ba shapoh, oh ba, oh ba shapoh ni, ïa, oh ba shapoh ni ïa kan sa. Ngi dei u ban leh khun naduh na ïing shaduh shabar. Hoi. Hoi. Shana bym pat la ngud, shana bym pat la ngud. O ba la hoi te, ba la hoi ngin ïa khat noh. Dei tang ka jingleh khun jingkut jingkhiah ba ngin ïa ïoh. Hoi. Hoi. Ka thliew ba la tih, ka thliew kaba la tih, o phi shu pynlong ka kai. Ka shnong phi pynisih, phi pynlong kum ka kharai ho. Ka thliew kaba la tih, ka thliew kaba la tih, o phi shu pynlong ka kai. Ka shnong phi pynisih, phi pynlong kum ka kharai ho. Ho. Bitor ne ki plastik, bitor ne ki plastik. Ho, wat ym ïa bret ba thar. Ba ka thar ruh ïoh phim tip, ka thar ruh ïoh phim tip, ïoh phi poi sha jingsumar. Ho. Ka jingleh khuid ka dei kawei kaba donkam hangne ha pyrthei. Hynrei bun sien ïaleh tam ïaleh lait, ïa bret jangkhlia la i sait met i khait. Ngi dei ban sdang shuwa na lade, wat leh sih leh torti ba kin roi prie. Sumar khuid ki ïing la jong, ki rud ki kiar ki nala ki kyrpong. Sumar khuid ka shnong ka thaw, wat pynjakhlia wat pynkyrjiw kyrjaw. Sumar bad leh khuid, wat long kum ki sniang ki muid. Man ki jaka to leh khuid phis phos, ban lait na ki bakteria ki skaiñ ki virus. Ngi roi lang baroh. La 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 la, ngi dei ban leh khuid.